Khublei ïa phi paralok waroh, nga u Charlie. Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel kawa da pyrtuit Charlie Translate. Paralok, khajiak kwah pyntip ïa phi wa ha kane ka YouTube channel u chem phi lane u ïoh phi ïa ki video kiwa translate ïa ki kyntien na ka ktien English sha ka ktien Khasi sha ka ktien Pnar, na ka ktien Hindi sha ka ktien Khasi sha ka ktien Pnar. Paralok, ha kane ka video kawa nyngkong yong kane ka channel da pyrchang u cover kamwa san lane 10 tylli ki kyntien kiwa translate na ka ktien English sha ka ktien Khasi sha ka ktien Pnar. Te kawei ka jingkyrpad ïa phi wa sngewbha u ïa peit naduh wa sdang haduh wa kut ïa yong kane ka video khnang wa ïoh tip phi ïa phi hi. Te khlem da pynslem ïa i por, sngew u sdang noh i syndon ïa ka kyntien kawa nyngkong ter ter haduh wa 10. Ha ka ktien English, what is your name? Ha ka ktien Pnar, kumno pyrtuit phi? Ha ka ktien Khasi, phi kyrteng kumno? Kane ka ktien what is your name, kylli kawa kumno pyrtuit phi, lane ha ka ktien Khasi ong iwa phi kyrteng kumno. Ha ka ktien English, where do you live? Translate sha ka ktien Pnar, heino shong sah phi? Ha ka ktien Khasi, hangno phi shong phi sah? Ha ka ktien English, are you from India? Translate sha ka ktien Pnar, phi toh hi kiwa na India? Kamjooh ha ka ktien Khasi, hato phi dei iba na India? Lane hato phi dei kiba na India? Ha ka ktien English, my name is Charlie and what is your name? Translate sha ka ktien Pnar, nga pyrtuit ïa u Charlie. Phi wan, kumno pyrtuit phi? Kamjooh ha ka ktien Khasi, ka kyrteng jong nga dei Charlie, phi pat phi kyrteng kumno? Ha ka ktien English, how old are you? Translate sha ka ktien Pnar, katno snem phi? Kamjooh ha ka ktien Khasi, phi la don katno snem? Ha ka ktien English, can you help me please? Translate sha ka ktien Pnar, ïa hi phi u ïarap u nga, sngewbha. Kamjooh ha ka ktien Khasi, phi lah ne em ban ïarap ïa nga, sngewbha. Ha ka ktien English, can you give me your pen, please? Translate sha ka ktien Pnar, sngewbha e u kulom phi ïa nga. Kamjooh ha ka ktien Khasi, sngewbha pynai u kulom jong phi ïa nga. Ha ka ktien English, where do you work? Translate sha ka ktien Pnar, heino khih phi lane heino kreh phi? Kamjooh ha ka ktien Khasi, hangno phi trei? Ha ka ktien English, in which school do you study? Translate sha ka ktien Pnar, ha kano ka skul puræ phi? Kamjooh ha ka ktien Khasi, ha kano ka skul phi pule?